ha ka dorbar telang jong ka KHASI bat ha ka jubab ya ka jingkeli jong uba shulai ha ka bayadei bat ka jingsiu ya ka Tulop badangsa jong ki Nongtrei ka KHASI u chief executive member uba thombor shiwat ula pentikna baya ka Tulop badangsa an sa Pyllait no Hapoh uni Bnai uba shiwat ula penpauru ba ka KHASI kala yai persang banyak ren bat ka sarkar jela na ka benta ban Pyllait no ya ka bha jong ki council khanang bakin la ban pendep ya ka jingdon kam jong ki ha ka liang ka pisa pilan kunthop ru ya ka jingsiu Tulop ya ki Nongtrei bat ki wei de ki jingdon kam shu ru ki dukhot ka dorbar ki lalle buram kerpang ru ya utobias manar bam kwai hadwar ublei ubadei MDC barim jong ka sutnga sumer constituency ubala klat no hakashitarik Bnai nailar minta